Kubor nakaslem jong unongsan hima. Uba penyat sing siem ubalong usi ke KHEDC ula keno badai ke jingroi bala tau de uba smiling milim ngam kabala penrem yu uba Arden basayo moj hak election MLA House nem arajar khat pra badu dei uju unong rai bala ruai ke jingroi pra ke VPP bala penjob election yu uba Arden mentau snem uba penyat ula ong ba uba smiling milim ngap ula ruai ke jingroi election uba HS Sheila ka baong unong mi khmat unong mi khmut House nem arajar khat pra hadu ba Arden ula rem hak election hak te kesnem ula dan jingkermen ba uba smiling milim ngap unsarung NPP no lada utre uba penya ula pentep bahagi ni kisni ula let penkop buram namar ka KHEDC ka aimen sim ya baro ki badan sam wat lau de no roi pra jurai ngaru ngakendit ba yo tu ka namar ba api kum ka council lem ni persyang mentaban itu ikinigi ki khasi jumi ki location bang nakin thai ki badan sap ki benta ba phel robleu ai ki badan sap ha ka thaujing roi ki badan sap ha ka roi ki badan sap ha ka put ka tem ha ka shat ka masti ni persyang ban itu nama council kadai nam ta kata te habai kran chapang ba smiling melim ngam way naki kaitor bat unong thaujing roi ba pau ba bo karikasi to hoi dangshen thaujing roi jong pra ande ngim da perkhat politik se kata la da de hangno nuru kum ka council habangi shong hani ngepet salon sare borok jing dakam te ngisudai kin ban itu kerpang ya ka sap jong diu rirang ba tingi khot bat ni penkup borom kum nakalyang ka dismapsil ni ai ka we ka rendia ni ai ka souvenir ban sa jing kin mau but ngila ikran ru balada don kam kanu banang penjari ka jing Syakri jong i habede bin hikai jing ruai imdei ru tang nong thau jing ruai imdei tang nong ruai dei ru unong hikai jing ruai keleng kariwar penusla keleng kani ka than morun kedeng jungi bala hikai jing ruai bahai ki samla ki jungi teba ki jing ruai ru ki balong kerpang bat ki bakam long pher na ki we pa ki jing ruai te hadu menta uni urang ba ula thau hadu lai hajar tuli ki jing ruai kasi te nakaliang council ngi sudai kin ban itu ngim ong bala ban ai ke jing ai henry tangka recognition lan ni kataka acknowledgement ke jing kenau kum ka council bang idang don kum kini ki brio hapo ri khasi ki jungi ki para do prasnam ki jungi ki ba blei la isap te ya ka kam banya kut banya rung party tingi khamya kran ra henry ngi shu itu onta te i lada is no day pat ban one te ngi lingi kloi ban pedang ya ba smiling namar de way neki kaitor le sin thau skoi jing roi ban ta jungi melim ngap I thau ka jing roi unong mi khmut nong mi khmat ha unong mi khmut nong mi khmat ila thau na kam tai ba HS Sheila bam kwai do play house nem arja khapra but kani ka jing roi ru kala saphyang keleng sodong but kala long ru ka jing kai ba tu snam but de se kani jing roi ru ba penlong ban syarem ba arda dom sa arja khapra but ngape ni nong roi ba penjob yang ba arden ni nong roi ba penrem yang ba dan sap shisha